Presiden ga United States of America Donald Trump la pedang ya ke aeroplane Boeing 747 ke ba ai sumha da kari kata ha jinglai jingok jing udang sian. Kani ke aeroplane ki songdol ke ba saus pa million US dollar keban pedon kam Trump haden ba penbiang ya ke jindon kam baro. Ya kani la pentip da uno aikten ke Pentagon usin pana. La pentip ba Trump la pedang ni kani ke aeroplane haden ba bot ya ke kedon an jong kari Amerika. Trump wa ong ba kani ke jing ai sumha kadai na kari. Kata bat on pedon kam da spy Air Force. Ndai ha koi kalian ga don du ka jing kentho na gibreu ka Amerika ba ka jing priang ya kan ke aeroplane kan kata kelai ka Amerika na mal ba ban long kum ka jing rem ya ka USA ha ka ba kan wanra ka jing sneu ran ba ban penjam men sem no ya ka Amerika ban sim ya ka senjam batang ada don kanu ba persya tang nama ba kata ka men sem na kan ke jing ai subha.